tại sen biang porlok ale sa YouTube channel ko jong ha diang so bhai phim tang sni ba hane video ngan pni phi kumno ban change ka password jong phi po email jong phi namar dani ve iba subscribe yang ai bala jukur shanteng yang amo I klet ya password jong I te hakane video ba menta ngan pni phi kumno ban change ka password jong phi ini inong kersan yang andai tang be la klet ya ka password email tang ta pe film Henry ila download ke YouTube channel kaba labon subscribe hang kan mal tam pheo jar ma te la do sibon ki jing mentoy hang to la klet ke password dai change ke phone I klet password nim la login sio te Henry mentaran bok idang bat I ke jo ke phone te kapa isu do tangi ke password isu do tangi ke password Henry kumnon ang imut kala tengen even kaliang nak dak away ke phone kemarin ya we kaliang dak away ke phone tem ya su to password te lado itu channel andre hang ne ngan peni phi ngan solve kata ka problem jong I dak ka bang peni phi kumno ban change kata ka password email jang phi bat jong iru te hang ne video sama pa jado bukut kan peni phi kumno ban change kata ka password email jang phi dak besuk andre ngetip hang ne video phin I kesuk Renga sotho ka kham EP ha ka par pa phile ka tangba na pidon kino jing ba phimla ban le ka sa comment yang ha video description sa comment ba da pidon kam yo WhatsApp number jong haru comment ba ngan ai WhatsApp number jong ha phi wanam nganam ting ngan ai la ka ai be number tang ban yarap EP te kipara kasi tidak kidan keno no jingkali ma kila ban kali nga re wadam ong ba sispa persen ngala bai ban le kata kucing ya jong phi dan ki bang ngam la ban le te wat sung fair te mentang ngadang dan hang ne ha jaka ban le sabri te record artat video ngakan ma ba ipha ma te tang mata ke sngi ba laduna slap dan re bara kini ki sngi bala dep ke jingjur slap kala penthut yang ni ban sna ki video la penthut yang alai sebadai ki badang duk ma hayeng tin te khalah palan ke yang tin mya par banisna video mya par amin mya jaka te banisna video dang keren kumner sung tho so ka sound janga sung tho tang basawa ka tin jero te perla ha kane dan bak mta sing belai lai ke ji kamariang ka ba sai kedar kumne amde ka ba khloi than mta am dan singir kum ba pi pe sika beneng te seden nga kala blue ma tang ba kesngi ta kadang do ngam tim next time kala shit kesngi ta henry la harus lab menai kumba sifasan minit temata pala rang biang kermen bata bra sing kalong na kumne dalam kumne lai pengat bahai namara shit kesngi ro menta por euro ani kesing khlin imla ban batam te ngam peslam brai ko por jong phi ngin ne lai direct ta topik ya change pan shot ta ngin lai no chal google jong phi touch the profile dur jong phi na liang kaman touch manager google account te hang ne phi haban lai ne security batha security ne khle thrai phi inem ne batha security taban lai hang to nong ta phi ne I hang ne batha password ne hang ne amata chang to nyin ya ap ya to kan sawan hang ne hang to da phim kan ma shu ma password kumbang ong tapi haban touch ne forgot password te hang ne phi la klet e ka password phi la bet ban ai try another way ni ba tha ne try another way mar phi la klet ong tang e kon shwaru te hang ne ken phin ai bet continue kan loading to ken kan ong e phi har pon ru kan ta phi dai ban ap kan sawan ke email ka ban sai phi hang ne wan ru kan ta kan wan ke email sepa email ap jang phi te lada phi me ye ta ke email pon ru kan ta check ye ka spam folder jang phi pa email na ne ka jang folder jang phi te ka spam folder pa email ka dai ka ne amang lai email ka dai ka ne ma spam folder pa email da phi la pa hane email ta klik ha kine ki dat lai tli kumba phi la ya ne khle badan ki dat lai tli da phi la da klik hang to ki dat lai tli ta phi ne I kine batha spam folder mo ne ba dai batha spam ga da try ma ne
i don to te pin satu chang to da pi yo i ka hang ne rai barabar kamju don hang ne ma kamju don hang ne kata ka spam ka email te kenang ban i lut pat ya barok email pi aban le hang ne ta chang to all inbox te pi le i ba ya kata ka email te don ka por pan ni tho hok i pi ma phim lap ya kata ka email phim lap si sai ka na ma la don ki email than ba wan bon kum ne ma te phim lap ra ya ka te pi aban wat pat hang ne pi aban da wat ya ka kene ka jaka ban wat ma a search box te hang to pi aban wat password pi aban tha password ne thì là bên thap password hang ne kena ma pin lap ya ka hang to ban pin ya i hang ne ba ka tha here is your link to your Google account reset your password hang ne ni i kene ang na ta klik ya ka to kai ba to kan mau ba kene ka email kan wan tang hapo an riu kan ta he te kene ka email kan trai kam tang hapo news ni na pala dia kata ka news ni ka ba ka ong pihak ban request pada ka bai ke email te dala po ke tinga message ke email te ta sang to get start klan play kan no te hang to get start te hang ne pin i ba ka pha tho ya ka password jang phi hang ne password rangkat bat ka confirm password te phila man le hang to ma te ka ma ka password ka dai bai ban dan lang rangkat bat ki alphabet ma bat ki number dapi ai lang bat ki science lay te nang biang so ma te ban ai lang bat alphabet ne number te kalong kum nuksa kai long kum ta ma te tang kum to hi rei nga tharai kan pan hado pratali ne khanda tali seneng kan rei kane ga chu ai tang nuksa tang kanu tali hamai tanyo tali te pratali seneng wai pi deven ndam ma hang tai te da kan ma ya kane wa nam klet show ya password wai ba phila la te da pi klen ya ban le biang kum number sedang ban change ka password te perlo tang ka to hilakut senga bhai rap subscribe lem YouTube channel jonga khna banganang bo sibon kini kum kini sekhmat te davidon gino jing ero sampha comment apa comment section jonga apa na kali te wat khmianti ro bangan la bele 10% rekat bangala ngan pende be num ta jong phi te kulai sibon api la pe video dokut nga sang comment ai kata